lifted me from the miry clay, and almighty and forever, and now I'll never be the same, 'cause you came near, and from the everlasting and to the world we live, the Father's only Son. My Savior and Redeemer, and lifted me from the miry clay, and almighty and forever, and I will never be the same, 'cause you came near, and from the everlasting to the world we live, and Father's only Son. You live, you die, you rose again on high, and you open the way for the world to live again. And you live, and you die, and you rose again on high, and you open the way for the world to live again. Hallelujah for all you've done, and hallelujah for all you've done. Nung pinim, nung siuspa, raingan ang pagtiahon, and bakraw mo, mabong chilkan, nangyarap lang sa kumto na manilawan, narugi mong chilkan, and shadow shepherding, kung marway chong ublay, nung pinim, nung siuspa, and nung pinim, nung siuspa, may raingan ang pagtiahon, and bakraw mo, mabong chilkan, nangyarap lang sa kumto na manilawan, narugi mong chilkan, o shadow shepherding, kung marway chong ublay, umiim, nilayap, pagmilamipad, biblicka, linti, pagkapertekan yoin, umiim, nilayap, pagmilamipad, biblicka, linti, pagkapertekan, umiim, nilayap, pagmilamipad, biblicka, linti, pagkapertekan yoin. Hallelujah, yakikam jombe. Hallelujah, yakikam jombe. And hallelujah, yakikam jombe. And hallelujah, yakikam jombe. Cause you deserve the glory. Oh, we see you where you are worthy of it all. And far from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory.
oh day and night, day and night, night and day, let it tenderize. Day and night, night and day, let it tenderize. Day and night, night and day, let it tenderize. Day and night, night and day, let it tenderize. And day and night, night and day, let incense arise. And day and night, night and day, let incense arise. Yeah, day and night and day, let incense arise. And day and night and day, let incense. Oh, sing day and night, and day and night and day, let incense arise. Yeah, day and night, oh night and day, let incense arise. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. But you deserve the glory. Worthy you are. Yes, you are worthy of it all. And you are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things, and you deserve glory. Ngayon yung blay sa isinpat hagni kapori kabang yo ini kalat ikaban syakri syapi nagaktian ka jong blay nagni ka juk kerensan bat ngait skemu blay yo ban kirku yapi hagni ka kalimat unta ngait skem bad blay la yo ban kirku yapi nakajiro ka jingmane ka ba kasikaina kalayalam yangi bat kumju ngait bo blay yo ban kirku yapi nagni ka tian ka jo hagni ka kalimat menta hasyai ka maya chakmat bat syafrang nagaktian ka jong blay to ile ban pandemic ka jingdwai ngin IT ka donut ka issue blay ngin IT ka jimot si prakhat ka issue blay ngin IT ka score ka issue blay bo blay un yo kin ban kirkuing ngin ka kubor to in pandemic ka jingdwai Kendrat bin ngawan khmat jime ablay hagre ke khalimat menta ko try ngas ngungu ablay menta ka por ko kendrat bi jinga try ya ka bang belau bu yang ko try sa sin pat ko try hagre ke rensan bangan yalap ek tin ka jime ablay but try that way pensla engau shekri jime ko try hagre ke khalimat menta ko kendrat bi jinga try ai bagre ke kubor ko try kan yo long try ka ba bit ko kendrat bi jinga ban kirku ko try ya ka gm jiki prabangai baro ablay but baro ke bi osngeu ko try kinde yo mat ka jingir ku ka jome ko try ngada wai ne ke khalimat da pensla ke thlet ka jong ablay de ka bor men simba khu jome ko try but kum ju ngada wai tem ta barok ki shekri ke jome ko try men ai ka bor ka jing start ba ka jing shempang ko try haba ki yo skewi ke tin ka jome try kin yo ban sku thu kamba ko try khublei shibon yo men simba khu khublei shibon ka jing pensla ablay ka balong ne ka jeka ko try ka buram sheme try ne ka jeka kan long amen Jesus amen amen Yeroi try. Hagre ka pori le ban pai ne ka tien ka jomblay na ka gospel ju honest na kalanong ba pra na ka khot ka balai po ngan pule shakmat terter. Yagre ka kerteng ju ka khubor ngabu ya ka kerteng ka juga banlong ki senran ki basisha. Banlong ki senran ki basisha. Lane banlong ki kristan ki basisha. Ngait skema ba bishakri yoblay. Ngai skema babilong kristan pikwa banlong kita ki kristan ki basisha lari kita ki senran ki jong try Jesus Christ ki basisha henry ngin ya pet agre ka khalimat menta ya ka e ka bagtien ka jong blai ka pen e bat ka hikai yang abi pi ya ka bangin long kita ki kristan lari ki senran ki basisha ki jong try Jesus Christ ka bible ka yathu yang ya ka gospel ju honest the kalanong ka ba pran ki khot ka balai peu ko gumne
habau dang kren ikne ki ek ru bon ki langit hau namar kata Jesu la ong kita ki jiu ki balangit hau lada piyaisa agak tien junga pilong ki senran junga de shisha bat pinyo itu ya kata ka jingisha bat ka jing shisha kan pen light no ipiong ka tien ka jongbleng hakene kalenong yo I ya ka ba kumno ba u Jesu ukren shek ta ki jiu ong ka tien ka jongbleng ki balangit hau kita ke jiu ke balangit jauh, bat kabaring kong akwa bangin yalet agar ke kalimat berpaniapet, ya kabangin long ke Kristen ke basisha, lari ke senran ke basisha ke jong try Jesus Christ, ngidon kam ban nget how play. Ngidon kam ban nget ublay kabaring kong ban long ki Kristen ke basisha lane ban long ki senran ke basisha ngidon kam ban long ki banget ken how play ngidon kam ban long ki banget ublay klem kane kan mau ko ki parabit ke jonga kan mau ko ki ki pa ki beyoske we ke kubor klem ka jinget klem ka jinget lada klem kane ka benta ka baning kong nginom la ban ya kren ya ka benta ka ba syakmat ban nginom la ken ban ya jam ka benta ka ba syaprang henry haswa bangin jam syaka benta ka ba syakmat bat syaprang naka jinga kren ka jungi ngidon kam ban long kita ki breu ken ki banget ho play ong ka tin ka chong play lada pin pule na ka gospel jones na ka long ka baning kong na ka khot ka ba khadar ngan pule gospel jones ka long baning kong ka khot ka ba khadar henry kat ki bala priang yu hakitol ai bor ban long ki kono play kata kita ki banget hak kerteng jungu ang ka tin ka jong play ban long ki Kristen ki basisya ban long ki senran ki basisya ngidon kam ban long kita ki banget ken ya ka tin ka jong play wat long tang ha ka jingtip ko ki khon ki beit ki jong play ka ba ba bon ha ki ne ki sngi ha ka imlang ka salang ka jungi ha ka jing Kristen ka jungi ba bon ngi sa tang ha ka jingtip henry om ha ka jinget babun ngilong haka jingtip om haka jinget ken mau bakak tien ka jomblay ru kaya tu ingin ka rom na kalanong ka ba shipeu ngan pule rom kalanong ka ba shipeu ana ka khot ka ba khandai ka tien ka jomblay ka ngomne u apostol Paul ong ya kan ka kintin ngan pule pi shipeu lanong ka khot ka ba khandai balada men plash na dala ka shinturi o Jesus Christ baulong utrai bat men nget ala ka donut bat mengat ala ka donut bau blay ula penmipat una ki bayap on penim ya meong ka tien ka jong blay ko ki prabait ki jongam ban long ki Kristen ki basisha ban long ki senran ki basisha ki jong blay den kong ai don kam ban nget ken how blay ong ka tien ka jong blay nget u blay bat ken mau ko ki prabait ki jonga kumbang ala yai ong ngiping ba klem kan ka benta ka ben kong nginom la ban jam syakhamat na ka jinga kren ka jingi nginom la ban kam syaka weipat ka benta na ka jinga kren ka but ken mau wat long tang haka jingtip henry to ai ngin long ken haka jinget wat ai bangin long tang haka jingtip sapang jomblay henry ai bangin long ken haka jinget ko kibit ke jomblay ken mau bagak tien ka jomblay ru kapen ken mau na ke korin na ka ar korin ngan pule ken ka khalimat menta na kalanong ka ba khalai na ka khot ka basan upo long gomne yalade hi toyit phila philong ne em haka jinget yalade hito prang pe hato pi itu hato pim itu yalade bau Jesus Christ udona pi lemda pilong ki bala kentai no ongak tin ka jomblay upol hakane ka lenong ong ba yit yalade bat to prang yalade to yit yalade to pe tu yalade hato pilong ne am haka jinget ongak tin ka jomblay ko ki parabit ki jonga tongin pe yalade ka khalimat menta bangin long ki Kristen ke basisha bangin long ki senran ke jong try Jesus Christ ke basisha ngidon kam ban nget ken how blay wat long tang haka jingtip lane om tang ba pin shutip ken yo blay haka jingem ka jongpi om tang ba pin shutip ya ka tien ka jong blay haka jingem ka jongpi henry tongin long ken haka jinget ko ki prabit ke jinga don shibun ke breu ke batip sapang jong blay ki batip ya ka tien ka jong blay henry kim don ka jinget bat kim don ken kata ka jing shania ka jigi kim don ken kajing shania ka jugi ken how play lane kitip ya ka tien ka jong play kim don ka jinget ken ha ka tien ka jong play sangat pen ken mau ipin ka khalimat menta na ka kitab jingken na kalanong ka bakhawai lada pin pule ka khot ka bar fusan terter kitab jingken kalanong ka ba khawai ka khot ka bar fusan terter pin pule ha ka kalanong pin yoi ya ki khalarngut kinong sentian ki ba lapa ki ban sentiat ken ya ka riganan
Kay kat arngot kinong sentiat ke balapa balik sentiat ia keri kanan. Bat kini kita ken ki sipa Israel. Kibau Joshua kibau Joshua ulajit ia ki ban pa balik sentiat kerpang ia keri kanan. Haswa biki kon Israel kin ronggen siapa jong keri kanan. Ulapa ikat arngot kinong sentiat uwe nak uwe ke jaj bat uwe nak uwe ke jaj. Bat ingin ken mau kene ke kalimat menta. Bat keri kanan kene keri jong ke jingkular ke jong blay. Ladapin pule nak Exodus kenong balai. Nekat khot ke banyo ber ke pra ke tien ke jong blay ke tu ingi bau blay ulai yo i ke jing jar juki kon Israel baki yam ke leniar chung ba ke tien ke jong blay ke tu akan ke lenong Exodus kong ba u blay ong ala yo sgeu yaki bat ngan pelai luit mangai yaki ngan herban pelai luit yaki ban yalam yaki shikari ka patuit de ka dut bat kangap ong ke tien ke jong blay kaktian ke jong blay ke tu ingi ke lenong bat ha ke kitab jingken pin yo i habaki Israel ke la shimir ke senjam lani abau blay ula pelat yakin kata keri jong ke jinglong rau ublay ula yalami ki senjam pas senjam Joshua bikin rung sepok keri kanan Joshua bikin yo rung apok keri kanan Joshua ula pa ikri ki kat arngot kinong sentiat ban sentiat ia keri kanan bat kaktian ke jong blay kala tu akan ke lenong bakini ki kat arngot kinong sentiat ia keri kanan kisah ki ke jinglong ka bayina ke jong blay kisah ki ba keri kanan kalong sisa kata keri ka patuit ka dut bat kangam kalong sisa ta keri ka balakir khu kyong Henry the people ya kene ke kitab jingken pin syam baki si pengut na preng jongki kilong ha ka jingtip om ha ka jinget lana pin pule ya kene ke kitab jingken pin syam baki si pengut kilong ha ka jingtip om ha ka jinget kitip bau blay ulong ubayaina kitip baka ublay ulong ublay ubasisha kitip baka jingkular ka jong blay ken kalong ha oj pada men lani utau blay ken ulong ublay ubom jukala ublay ubayaina kikular ke jong nadu ka Porsche ban mino na kari Egypt hadu bandam poi ha kari kanan ha kita kari ka jingkular ka jong blay ki yo iken baka long ken ka basisha ka e ka bau blay ula kren shaking Henry ka bangas ngau per kalong Henry ka bangas ngau lengok kalong bakini ki sipangut ki don ki sa tang ha ka jingtip ong ka ten ka jong blay kini ki sipangut ki sa tang ha ka jingtip om ka jinget balai ngong ki sa tang ha ka jingtip pinyo i aba pipule ka ni kalanong bakini ki sipangut ki lapen kraw kita ki nongsyun ki ong baka kita ki briu ki kon jogang ki briu ki jongka rikanan kide ki briu ki baklan kide ki briu ki don ki giant ki don ki briu ki baklan bar kita ki briu bat saudong ke jokala ker tawer ken daki neki nongsyun ki jongi bat aku ka bentang lawong ba bangin ya compare ya debat kingim don bor kini ki sipangut ki yo iya kata kabang asgeu tenat sipangu Joshua ken bat u Kaleb kabang asgeu tenat ngobong sipangu Kaleb ken ke kabau ne Kaleb uang ken ke tien ka jong blay ngan pule ke kalimat menta ne ke kitab jingken ya kabak kamsya pi ke kitab jingken ngan pule ke kalimat menta ne kalnong ka ba ne kalnong ka ba ngan pule ne kalnong ka ba khat saw ne khot ka ba khat dekat kabar pusau Henry usyakri jengau Kaleb udon ke jingmut ke baper bat ulabut yang biang-biang ya uken ngan yalam syakri kaba ulalet kaktin ke jong blay kong bau Kaleb udon gen ya kata ka donut ka baper u Kaleb udon gen ya ka donut ka baper une u Kaleb udon ya kata ka donut ka baper aba ulet sentiat ya kata ka rikanan udon gen ha ka jinget ka labanong ba udon ha ka jinget om tang ha ka jingtip udon ha ka jinget om tang ha ka jingtip Henry ki si pengut kinong sentiat ya ka rikanan ki don gen tang ha ka jingtip ki long ha ka jingtip ki yo i ka jingkraw kinong syun hoi te si sha de u blay alam ya ki na ka Egypt bat syep ben poy du kari kanan kadai ke kamba ka jomblay kalau penkat arlia ke duriau basau kadai ke kamba ka jomblay ka balayam nanti yakin ka wei ka senjam sia ka wei pat ka senjam Henry kini ki si pengut ka bas ngolengok kalong ba kilong tang ka jingtip om tang ka jinget ko ki pra Henry ai ngu yu blay ne betau na bentaju Kaleb udon gini donut ong ka tien ka jomblay kadonut ka baper udon kenya kata ka donut ka baper ong tien ka jomblay habau la yos ngewi kita kisur upen sengap jarong ka tien ka jomblay na kadkhot ka blay pel da people na kalnong ka bakhalai u Kaleb te ola pen sengap jari kita ki briwa kamat u Moses u ongru toyangin yelet kiu si sendon gin job ru ya ka namar ngila biang ban job no ya ka namar ngila biang ban job no ya ka u Kaleb abau yos ngewi ka sur ka jingtep hau Kaleb uyos ngeu habau yos ngeu ba ya kata ka sur ka jingtep na ki sipangut
kibalong tang ha ka jingtip oma ka jinget u kalep u pen sngap jarong ka tien ka jonglei ko ki prabanget bait ka jinga de na mar kata ke khalip mat menta nga kwa banong yepi banlong ki kristan ke basisha lade banlong ki snran ke basisha ni ha ban nget ken yo blei ha ka jingem ko jingi walong tang ha ka jingtip ko ki para henry ai bangin long ken ha ka jinget what should tip ya ka tien ka jonglei what should tip japang jonglei henry don ka donot ka baskem ken ban nget lade ken how blay don ka donot ka baskem gen ban shani elade ken hakaktin ka jomblay don ka donot ka baskem gen ban nget ele ban bu ele ban kermen ban kmilenti elade ken how blay hagini kiskira shisha ko mga ongiping ba sibon na preng jonge ka jing shekri blay ngilong ha ka jing tip om ha ka jing ngitip ya ka tien ka jong blay ngitip lot shapang jong blay ngitip lot oh shapang ka tien ka jong blay henry ka jinget ka jingi kamdon ken ho blay kamdon ka jing shane ka baskem ka jingi kamdon ken ha ka tien ka jong blay lalong kum kini ki shipngot kitip bakari kanan kalong ka basaiso kitip bakari kanan kalong ka ri ka baslay shisha ka dot bat kangam bat kitip badai blay blay alam yaki bat kitip ya ka balai ki poi sekri kanan lade balai ki let sekri kanan namar bau blai ula bu ya ki namar bau blai ula khot ya ki namar bau blai ula tmui ki bat pen poi ken sekri kanan handa inda kila poi hapo kri kanan ken kabas geu si kalong bakilong tang haka jingtip om haka jinget ko ki prabit ke jinga dai namar kata gre ka kalimat menta ko ki para wat ai bangin long tang haka jingtip henry ai bangin long ken haka jinget ko ki bait ke jomblai ai bangin long ken haka jinget ko bangala pulei ka korin gong ba to yit pilade to pilong nem haka jingen ko ki bait ke jomblai to yit ilade haka ka khalip mat menta hato pilong nem haka jingen yo ba pilong tang haka jingtip chapang jomblai o blai long ba khoj o blai long ba donbor o blai long ba kraubor o blai ke long nong penem long nong siuspa yo pikut no tang haka jingtip henry om haka jingen dai namar kata ko ki prabit ke jinga to ngin yit ilade ko ba pol wang haka korin to yit ilade ba to Rangele to tenju ilade hatu pilong ne amaka jingen hatu pilong ne amaka jingen bala pisya milade ba pilong tang haka jingtip to kalaga bamut ublay udon ka jing snay ne ka benta ka jongpi ublay wit ne ka benta ka jongpi bat ngin ya pai shu agri ka khalimat menta haka benta ka bar bangin long ki kristan ke basisha lade bangin long gen kita ke senran ke jong try Jesus ke basisha ka benta ka bar ka bible ka ongom ne hagat khot ka balai puai namar ka tau jisu lo ong ha kita ki jiu ki balanget haum lada piai sa agak tien junga pilong ke senran juga desisha u jisu ong ka bible ong ha kita ki balanget pi nadu ka bastang ong bal de klem ka jinget lada klem ka ni ka benta ka beningkong hinom la ban jam bat ban kam ken syakmat na ka jinga keren ka ji u jisu ru kren ni ka kenten haba ulayo i bak sibo na preng jiki ki balanget the Bible ka ong kumne ba namar kata u Jesu lo ong kita ki jiu ki balanget u Jesu ong kita ki jiu ki balanget au lada pi ai sa ka tien junga pilong ki senran junga da shisha ban long ki kristan ke basisha ban long ki senran ke jong try Jesus ke basisha ngidon kam ban yai sa ha ka tien ka jong play ngidon kam ban yai sa ngidon kam ban yai kongo habong yai sa ka yeng ru beda ka jing kongo ka jing pendem ka jing yai bon ka jing yai don bat ka jing yai shong sa elade ken ha ka tien ka jong play ngan pen ken mau ipi u Jesus ong ba pen long ki senran junga da shisha lane kita ki kristan ke basisha pidon kam ban yai sa ha ka tien ka junga habong yai sa ka den ri ka wei ka jingmon ka kren ri ka jingmot ban yai kongo ban yai pendem ban yai bot ban yai don bat ban yai sa ha ka tien ka jomblai lane ban yai shong ha ka tien ka jomblai ya ka ban yai pen kongu ilade ken sha ka tien ka jomblai ko ki bait ke jomblai yo la se kan diam pila yai na shislemba henry ka jingkali ka khalip mat menta hato pi na ne am ilade ken bat ublai la pi kwa ban long ke kristan ke basisha kisnran ke basisha ong ke tien ka jomblai yai sa agak tien ka jomblai om tang hakaniam yai sa agak tien ka jomblai om tang hakaniam don sibon ke brikong lakai ngang ne ngan yap ang ne o lakai ngakum hang ne o ngan yap ang ne ngan im hang ne henry ko ki prabit ki junga ngakwa ban ong ye pi ke khalip mat menta wat yai sa tang hakaniam ko ki bit ki jomblai la pi kwa ban long ki kristan ke basisha ong ke tien ka jomblai ba yai sa ilade ken hagak tien ka jomblai ki ba yai sa hagak tien ka jomblai
blay ruk bat kita ke biaya sa agak tin bat kita ke biaya sa agak tin ke jong blay ru de tang kita ke ba on itu yaki dau blay bat tang ke biaya sa agak tin ke jong blay kin long ru kita ke bla itu dau blay ket mau ko ki prab it ke jinga yo ba ka jing em ke jong biaya sa tang hakaniam yo baka jingim ko jobi ka yesa tang hakaniam tang apo ka kinhun balang henry om ho play bat kan mau ke kubor ke tin ka jong play ka bible ka ong jisu ong ke kentin ada pikwa banlong ke senran jong ada sisya yesa ha ke tin ka junga yesa ha ke tin ka junga yai kongu ke tin ka junga yai bud ke tin ka junga bat yai pendem mila de ke ha ke tin ka junga basibun ki briu ke yesa hakaniam oh hakaniam ke la yai na ba de ki bun posnem ki yesa ki yaina akaniam hoit kamlong ga babakla ban yaisa ban yaina akaniam henry ka jingale ke khaliman menta hato yaina nem yelade bat ka tin ga jomble hato yaina nem bat ka tin ga jomble ba shibo na preng ka jingem kristan ka jingi don ka porgi sio kumbakala biang ka jinglong kristan tang na ka daw ka bangi don bat ka kinhon niam tang na ka daw ngi bangi don bat ka kinhon balang ngila ban let jinga senge ka sonde ngila ban ye shim program po ka balang henry ngim shim la yaina yelade ken ha ka tin ga jomble bat kan mau ko kibe it ke jomble ban pen si shai ka jing im ka jongbi ban pen si shai ka jinget ka jongbi ban pen si shai ka jing long kristan ka jongbi ban pen si shai ka jing long senran ka jongbi kam de kan yam hande ka de kin ka tin ka jomble hatu pilong em yala de ka tin ka jomble hatu piaina em yala de ka tin ka jomble bat kan mau ya ka de ka we kita de tang kita tanggia kita ke biaina agak tin ke jong playru dei tang kita ken kiba ublayun itu yaki kiba yaina agak tin ke jong play on itu yaki da ublay ada pin pule ke gospel ju honest nakalan nong ke bakat son nakat khot ke bakhanyo tang kita ke biaina agak tin ke jong play ko mau pi on itu yaki da ublay ka bible ko ngomne lada pipi yaina bat ka tin jo lada pipi yaina anga bat ka tin jo ka yaina api dia ka ek ru ba pimon pin pan te kan long ya pi u jesu ong lada pipi yaina anga bat ka tin ka junga ka yaina api bat ka ek ru ka ba pipan kan long ya pi ong ka tin ka jong play ya kitang ya kita ke yaina agak tin ka jong play kin long ru ki bala itu do play ong ka tin ka jong play hallelujah kita ke yaina agak tin ka jong play kin long kita kin ki bala itu do play bat la pin pule ka toi ka gospel jones kalanong ka ba pra ne ka khot ka ba saw binyo ko gumne jaru balong no play ushashkor ya ka tin ka jong play namar kata kin phim shashkor na ba phim long no play ong ka tin ka jong play ko ki ba it ka jong play yo i ba ka kalanong ka tin ka jong play ya thu yingi ba kita ki balong no play kin ki shashkor ya ka tin ka jong play ken mau ya ka we banlong ki kristan ki basisha banlong ki senran ki basisha ngidon kam kin ban yaina bat ban yaisa ken hagak tin ka jomble pidon kam ban yaina bat ban yaisa elade hagak tin ka jomble bat ka bang asngau tenat hagat khot ka ba life ar ka ongum ne bat pinyo itu ya kata ka jingisha bat ka jingisha kan pen like no yeping pinyo itu ya ka jingisha bat ka jingisha kan pen like no yeping ki ba yaisa hagak tin ka jomble ki ba yaina hagak tin ka jomble dei tang gitaru ke ban itu ken ya ka jing shaung ka tin ka jomble ken mau ko ki prab it ke jinga lada phim yaina agak tin ka jomble phim yai sa agak tin ka jomble dalele pinom itu ken ya ka jing sha haba kren shapang ka jing sha ka kren ru shapang ublei ka kren ru shapang ka tin ka jomble ba ka we ka bentang la banong ha ka we pat ka tin la ban bu ya kene ki ba yai sa agak jing sha lade kita ki ba yai sa agak tin ka jomble dei kita ki ban itu yo blei bat kita biaya sa agak tin ka jomble de kita ke ban itu ken ya agak tin ka jomble agak tin ka jomble ke tu yangi na ka gospel ju yones kalana ka khat saw na ka khot ka ban riung u jesu ulaya tu au ngau balong kata kalenti ba ka jing syabat ka jing imde om don no bawan ha pa handre tang dang ngau ngak tin ka jomble u jesu ulong ka jing shisha ulong kalenti ong ngak tin ka jomble bat ka jing im ba kom jul da pin pule ne ka gospel ju honest ne kalana ka ba khanyo ne ka khot ka ba khanyo ko ngumne to pen kentang ya kita ka jing sha ka tin jome ka long ka jing shisha pi bo jesu ong ha ka gospel ju honest ong ba la da pi ai na ka tin junga pi ai sa agak tin juga pin long ke senran juga di sha bat pin yo itu ya ka jing sha ka jing shisha
kan pen lai no ipi ong gaktin ka jong blai ki bayai sa gaktin ka jong blai om tang u blai wi thu yaki henry kiru kin itu yu blai but kin itu ong ya gaktin ka jong blai haba ong ka jing itu ka kren agre yaki ar ka kren yaki kan pen i gre ka nuksa haba ong itu ka yeng ru japang kata ka kren ru japang kata ka jinga dei ka bajan kalane kata ka jinga dei ken ka bahas nda haba ong ka jing itu abong pin itu ya ka jing sha ka kren ya kata ka jinga dei ka bajan ka kren ya kata ka jinga dei ka basnda lane ka baya sri ka baya dei ba ka jinga dei utanga ba la ka tanga ngan pele e pin ka tien ka jomble kran ba pin yo jing shai ka tien ka jomble ka ong kum de ngan pule na ka kitab na ka ningkong Samuel ngan pule ha ka khalip mat menta ningkong Samuel na ka lenong ka ba ar kat khat ka bakhadar nengkong Samuel kalno ar kat khat ka bakhadar ka ongom ne te ki khon weli kilalong ki khon ubelel kim itu yo try ki khon jong weli ki long ki khon jong ubelel but kim itu yo try kini ki khon jong weli ki de kita ken ki rang ki lengdo ki ba shong ke ya ka ying ka jong try ya ka ban sumar ya ka kam ka jong try but ai jiknya ya ka ban la shibon ki kam ki jing don kam gen ha ka ying ka jong try pi ba ki don ka ying ka jong play henry kim sham la itu kin yo play ki don ka ying ka jong play kim sham la itu yo play la ne ka we ka bantang la banong ba ki don ki shekri ka kam ka jong play ki la ka kam ka jong play henry kim don gen ya ka jinga dei ken bat u play but kum ju da pin pule na ka gospel jo Matthias na ka lanong ka baningkong na ka khat ka ba arbusan ka ong kum ne henry umpat siam la itu ya ka tanda kala kayu kun ningkong jengka ubala khotri ka kerteng ke ujisu kane hakane kala nong pin pule sapang ujisu ka jingpon yo ujisu henry ka bible kong bat abala pon yo ujisu u joseph umpat siam la itu ken ya ka mary ka mumut kum umpat siam la don kata ka jia dei kum si tengah lane umpat siam la don kata ka jia dei kum utengah bala ka tengah kidang don ha ka jinga tak tien ong ka bible dei namar kata ko ki pravit ke jinga ka bible agre ka lenong ka yathu yangi bakita ke biai na ka tien ka jomblai kin itu ken ya ka jing sha ong ka bible bat ka jing sha kan pen like no epi ong ka tien ka jomblai ka jing sha kan pen like no epi lada pipim yai na ka tien ka jomblai lada pipim yai sa ka tien ka jomblai ken mau pinom la ban itu you play bat ken mau ba pinom la ken ban itu ru ya ka tien ka jomblai dei namar kata ko ki pravit ke jinga tongin bu ya ka jingkale ha gre ka khalip mat menta hato ha e ngalong lane ha e pidon ka jing em ka jambi ken mau ban long ki kristan ke basisha om tang ba pin yai sa akaniam om tang ba pin yai na akaniam henry pidon kam ken ban yai na elade ken ha ka tien ka jomblai pidon kam ban yai sa elade ha ka tien ka jomblai namar di tang ka tien ka jomblai ka bala ban pen sisha ya pi ba pi long in ki kristan ken ke basisha ba ka tien ka jomblai ka ong gom dia ka khat ka balai pu arangan pule biang bat pin itu ya kata ka jing sha bat ka jing sha kan pen like no epi ong ka bible bat ka jing sha kan pen like no epi ka bang skill tenat bai kene haba pi itu ya ka jing sha kan pen like no epi lane ka we ka bentang la banong lada pipi itu you play u play un pen like lu ya ka jing em ka jong pi lada pipi itu ya ka tien ka jong play kan pen like lu ken ya ka jing em ka jong pi ngakan mau ka we ka kan thai nong samaria hai ka gospel ju yones kalau nang ba sound ka khot ka bring kong ter kare ka kan thei ru ka balong tang ha ka jingtep kadon sibon ka jingtep aka kadon ka jingtep sapang ka jinglong ujiu ba ka jinglong jong kine kinong samarial ne ki gentle ka judon ka jinga per jingmut ka tipa sapang ka komane jong ki jiu bat ka tip ru sapang ka komane jong ki gentle kalong ha ka jingtep henry ka bang skill tna la ka khot ka ba sipeu ujisu ong ya ka kentin ujisu la ya thu ba la ong ha ka lada pala itu ya ka jinga ye ka jomblai but we long tau ba ong apa ba to ay nga bandi pai pandin dala pani uken ute undala ay pa ya ka ka ba imong ka tin ka jomblai aba panda itu ya ka jinga ye ka jomblai kare ka kan thei ka long tang ha ka jingtip kam tip ken kam itu ken sapang ka jinga ye ka jomblai ko ki prab it ki jonga ko kin ben ki be it ki jonga ki bios ke ka khobara ka khalip mat menta ken mau ko bang ong eping
Nei tanga jing sha ken kaban pelai noi pi dei tanga ba pi itu yu blai pin yo mat ke ka jing lai loit ke ka jing em ka jong pi dei tanga ba pi itu ye ka jing sha ne ka tien ka jong blai dei hang ta ken pin yo mat ken ye ka jing lai loit ke ka jing em ka jong pi bat ki jiu ha ka de ka lanong ka ya thu ka khat ka blai pulai she khamat pin pule ki ya sai ni ong kum no kum ta me ong ngin yo lai loit ngim pat shem lo shong mrao hang no ngilong ki khon jong Abraham ha ka khat ka blai pin yo ka ong kum ne ngatip ba pi long sembai jong Abraham Henry piawat ban peniap no yanga na bagak tien jenga kamyo jaka hapo jongping o Jesu paik tien igri ki jiu haba gelas dang ban ya sak san yel ni ki ong kum do me ong in pelai lut ingin pat syam la syong mraw no ilong ki khon jong Abraham o Jesu ong atip apilong ki khon jong Abraham Henry piwat dong ya ban peniap no yanga ong Jesu piwat dong ban peniap no yanga na bagak tien jenga kamyo jaka ping kamyo jaka hapo jongping na bagak tien ka jonga kami jaka hapo jongpi piiba ka tien ka jongplay uji so ang de open igen ya kata ka jing bom yo jaka jong ka tien ka jongplay ka don ken ka jing em ka jongki ka don apren ka jing shata amrao ha ka jing long boman ka jing ta ka jing khom ka bor boman ka jing ta ka jing khom ka bor ka jing dom ka jing ta ka jing khom ka jing dom ka donot ka jongki ha ka jing mut si perkhat ka jongki uji so ang atip apilong khon jong Abraham Henry piwat ban peniap yang namar ka tien jong ken kami yo jaka apren jongpi ada ka tien ka jongplay ka yo jaka kade ka tien ka jongplay kan pen kri alut ya kade ka lengkor kino ki jingmut peman kino ki jing perkhat peman kino ki jing perkhat pom dei ken ki bam long na ka tien ka jongplay kan pen kot ka tien ka jongplay kan pen pra ka tien ka jongplay ken kan bam do i kita ki bam long ken kat kum na ka tien ka jongplay ka kan mau sapang sol u balong we the king nong pin si tomben ya ka gospel ka jong Jesus Christ ha ka kam ka apostol ka nong bakandai Henry kat budang ya lenti ban lech Damascus ya ka ban peniap ya ki Kristan ban pen si tomben ya ki Kristan ka tien ka jong blai kong kat budang don ha ka lentian kawan ka sur no try lawan ka jing ten shine lep ka nyong ka tien ka jong blai bar ula kelon kram na ka kulai ka bosong bar uyo sgewi ka ne ka sur sol balai me pen si tomben ya nga sol balai me pen si tomben ya nga sol wat kenjat persya uding tendung jonga kata ka sur ka bayo skeu kata ka sur ka bawan ke ka skor ka jong sol dei kata ka sur ka ba pengela ke ya ka jing em ka jong sol ko ki prabang et bait ke jonga haba ka tien ka jong blai ka yo jaka ka pen ke dialut kita ke jing skeu niam haba ka tien ka jong blai ka yo bandrung ka pen pralut kita ke lengkor bom dei haba ka tien ka jong blai ka yo bandrung ke kan pen pralut ikidu ki bor ki bam syam lalong ke kat kum na kamon ka jong blai dei namar kata ko ki bait ke jong blai la pulih kat hot ka basau pulai ka ngom ne balai pim skill tu ya ka jingkren juga na ba pim lak ban sha skor ken ya ka tien ka juga ba sibon na preng juga ka jing Kristan ngilong apreng ka jing sheta amrau balai na mar ka tien ka jong balai barabor kam yo jaka ken ya ka jing ka jong pi kam yo jaka ka jing ka jong pi balai ngi sasa tang ha kaniam balai ngi sasa tang ha kaniam balai ngi sasa tang ha po ka kenun na mar ka tien ka jong balai ken kam yo jaka ken ya ka jing ba jong pi dei na mar ka barabor la ju sha kren ben ya ka jing Kristan ka jing ba jong pi barabola sha kan thoben ya ka jing long Kristan ka jing ba jong pi balai na ka dau ba ka tien ka jong play ken kam yo jaka ken hapo jong pi dei na mar ka ken mau ke khubor ya ka bangin long ki Kristan ka ba shisha ban long ki senran ka ba shisha pidon kam ban nget yu Jesu ka baning kong bat ka ba ar pidon kam ken ban ye Israel de ka tien ka jong play ba da pi ye sa ka tien ka jong play pin itu yo play bat pin itu ru ya ka tien ka jong play ken ha ka jing ka jong bat kade ka jing sha ken ka papia itu angka Bible kan yo ban pelai lut ya fi ko ki para ngantip agano ka jing shata amrau pidon ngantip ko magano ken ka jing sha khom pidon ken ka jing em ka jongpi handle da pi itu ya ka jing sha ka jing si sha ken kan yo ban pelai no ya fi ko ki ba it ka jongplay ka jing si sha ka gospel ka jong Chris ka jing si sha ka tien ka jongplay kan pen kriya kan pen pra kan pen jot ya barok ken kileng kor bom dei ken ka jing em ka jongpi handle balai ka jing em ka jing sibon ka jing ta amrau lada phai ka diang don ka jing tam rau lada phai si kamon ka jong ka don ka jing tam rau lada pet ya ka dok ka don ka jing tam rau lada pet ka jing mot chi perkhat ka don gen ha ka jika jong ka jing long rau balai ya bang long Kristani sasa ka jing long rau ka dau ka long ba ka tin ka jong play gen kam sem la yo jaka gen ha preng jong abot jong pi balai u saidanu yo ban la don bor ka long ying ka jong abot jong pi balai ki bor ka jing dom ki yo ban la don bor
kalong ying kalong sem ka jong pi ka dau kalong ba ka jing sha gen kam sim la yo jaga gen ha preng jong pi de na mar kata ko ki be it ki jong play ka de ka khubar gen ka ba utrai jesu la ai ha ka de ka khalimat mentaling ba syakre jong leng ba jong a ka de ka khalimat menta ngai scam ba kan long gen ka jing ker khu ka jing im ka jong pi bat kan mau ka de ka we ka jing et bat ka ji ai na ka jong pi ka tien ka jong play kata kan pensi sha gen ya ka jilong kristan ka jong pi ka jing et ka jong pi bat ka ji ai na ka jong pi ka tien ka jong play kata gen kan penlong gen kan pensi sha gen ya ka jilong kristan ka ba si sha ka jong pi henry step e ko ki para la pidona kan yam step e ko ki para la pidona ka do ken hun henry la ka tien ka jong play kam don bat pi la ka jing im ka jong pi kam syam la long ka pen kelan ka tien ka jong play kalong gen kawas sabe dai namar kata ken mau ke ka tien ka jong play ka bang la ya benta preng jupe ke ka khalimat menta ban long ke kristan ke basisha ale ban long ke sendran ke basisha ngidon kam ban nget you Jesus Christ but ngidon kam ban yai sa ke nya ka tien ka jong play ban yai ko ngo ka tien ka jong play but dai tang kita ke ba ko ngo but ke yai sa ka tien ka jong play kin long ru ke bala itu do play but kita ke yai sa ka tien ka jong play kita taruh ke ban itu yo play kita ke biasa sa ka tien ka jong play dei tang kita taruh ke ban itu ken ya ka tien ka jong play ko ke biasa ke jong try ngai ke ke play la yo ban kir khui pini ke khobar to in pandemic ka jing doi ngin pan ka bor no play ban ngai ke mo try uri yo ban yalam ya pi yet piala de ong ka tien ka jong play ong pol yet piala de hato pilong ne ama ka jing to perang yala de to tenju yala de hato pilong ne ama ka jing yo ngilong tang ha ka jing tip o ma ka jing ko ke biasa ke jong play tin pandemic ka jing doai kadran ayo ndika khubar ablai hagri ke khalimat menta ko try ka bamela ay preng jongi ko pa ngada duai ko try hano bakalet ko try kan long ka jingker khu ablai ba kan rat be jinga tanga sgungu i ka bor ka jome try ngas sgungu i ka jing lai luit ka jome try ngas sgungu ka jing try ka jome ko pa ba try da duai ne ke khalimat menta ko try da don preng jong no ko try ki ba yos ke ke khubar ko try ki ba don ko try je tanga ka jing tep o ma ka jinget ablai men ya rap iki try men ai bori ki ablai ben persaj bori ki ko kan rat bi chinga try ya ki bakin phai pat sheme ko try kin pen be no ko try kan tiat ka jiki ko kan rat bi chinga try khub dei sibon ka jing pen slak ka jome ko try ayu ka bor ka jome try sheme long ka buram ko try bat ka jing pen don buram amen jesu amen ublayun kir khu yepi khub dei sibon kanu minit ka dei